Kani ketika Pati CCTV. Meghalaya High Court akashpotrik na iwing kala penduk pendam no eka hukum ka bareb ka bakala penmi haka khandai trik no pra arja khatsan kapla ajing yadai kinong dia madan haka nong ba karai jong ka Meghalaya High Court menta ka kenti kal ong bala penmi eka hukum thamai banom sha shu ikinong dia madan ban chong dia jing dia dian bladap chong bishar ya ka kai phat jong ka committee bla thau ka court bakan thop yo deputy commissioner ka East Khasils badu superintendent of police ka East Khasils nakaliang ka High Court kal ong ketika rai kalau longru nak benta ka jing mentoi ka jing ba jong kiri pai ba ki badana nong ba shulong kuman report lang un ka court ka pen paru pakil lenti ya ka jan la shna khnang ye ki pai ba bikin ya lai lui pana ka benta ka jing shingan jong ki kat ba ki surok rong nak benta ban ya ki kali shushu ka High Court ka mahamru panum sha sho yano ino bakin di jing di hagi jika pen yang kali harut surok ka High Court ka pen paru patang uwei na ka wei ka long yeng kila ban chong di madan na ka benta ban pendap pen biang ka long yeng jongki lara kim don shisha shu kanu kalat kalenti kamai jakpo de tangang ta bala ban sha ban ailat iki bakin di madan ka court kala batharu lingbau CEO ka Shillong Municipal Board baki de ban register bakin yo ya ka license na ka benta shisnem padhedin kata ki hap ban le pen thamai yaki na ka porsche ka port lada kita gi basong di madan kide gi bade hok man yo hadu menta hanong ba Shillong kinong di madan kidan kumba khatsan spa ngut ai Kani ketika Pati CCTV.